Eslingdor. Jingtrei jong kenika surok na po lailat sa bosora ha kaba ngi kenmau kendiang ya ka kentien kaba Deputy Chief Minister ba Pristun Tensong ha kapor bo wan pli uni mau nongrem pangan pensngap ru ha kenika por hakmat jong kini ki pradukot ki jongi bat hakmat jong pi ki press ki media ya ka ei kaba Deputy Chief Minister Ukraine ha kate kapor bo wan pli uni mau nongrem ke Kunstinya ng susunod na pagbumanong namar bangam yo i bagakam kan kun umau yo i kejaleng ada si osnem ru uju umau kakam kan le teng kan sitai dengan ongi wa bius kumanali habang ilagbu manong penting na tang hapo arpo saunay bangay kan pendak lengkum tak kala ibi dengan terai nginum ya sngap lut ya ka ei ka ba Deputy Chief Minister ba Pristun Tensong Ukraine ha ketika por bawan pli ni mau nongrem hari ini la ya saki ba iong ba hapo arpu sau benai na kaliang jong ka department en pendap ya ka surok na po lailat sa po bosora ka badon riu kilometer bat ngan su batai le se bun na ki pajba no snong ki bom tip ya ka jing sisa ba kani ka surok kamdai ka surok ka bati thamai kani kadai kasurok ke bala rim ke bala don lupa kasurok hendau te katkum ka bawan buk mau nong rim hang mau nong rim dai nam tau surok dai nam ta ban penhe khendet ya kasurok bat ban ai black topping ban siang rong bat kaba ikular ban pendap arp sau benai nadu kani ka tarik bawan buk yang mau nong rim hadu kani ka sni ke bamenta lajan kot sya ka laisnem dan kalian jongi ikam ki pajba no snong ngisa ka umdum bat ngisa ka lengo bat babun naki pajba ki wan ban pensngau sengi ka seng ban ong ba balai ki susngap bat balai pim tuklar lem ya ka bakum ka ni ka jingle menti hapo ka imlang ka salang ka jongi dan kalian jongi ka seng ngisngau khia ka bakum ka ni ban ong ba ngitip hadin bangiwat da ka RTI ngilap ba la sanction ya kani ka surok ke bandru kilometer na po lailat sa bosora ka amount ka balong khat prakrur bat ban pendap hapo asnem arp sau benai ten re indang ilawan ban jurip hakani kapur ngilap ba ka surok kampat sedang ban tre kadang don beki ka tu ka surok hendau ka barim bat ngiong ban nginyat daki kali ban lek sa po bosora ka ba kadai ka ending point jong kani ka surok ngi sakut steng lenti hadin jong kata ka asdam ngi sakut sedang nanti ngi melak ban poi sa kata ka jaka de baro ngi saki bakani ka surok kampat sedang hadu menta henry katkom ka bangiwat lengba ka RTI ngi peni ban nadu mensiam snam ngi wat ka RTI la don sistem menta katkom ka RTI kalau ong ba kat persen ka kam ka ladap bat ladap pelajru ya ka running bill jong kani ka amount ka ba kat prakrur le singila badong sipowa jong kata ka amount jong ka running bill jong ka sanction jong ka surok kampat sedang dikadai ke ai ka ba ngimla ban priang ba hakatei ka jingkran jong ba Pristun Tensong hapo bawan pli yang mau nongrim iong ba isania hau lokal MLA ba Pius Marwen ba insim khie ban pendep ka surok tengim tip manu besiat kala ba Pristun Tensong ne i MLA lokal MLA ba Pius Marwen ne ya kata ingat ba maki ki badon haka bor ki badon haka pawar ki badon haka suki bata ingat ba ka department ka eksekutif PWD jong ka Ranikor division ka tip ya kata bat ngi kentu ya ka department ba kidai ban pendap no ya kani ka jingtrei lakum nuk nom ta hapo riu benai ngin pej la kani ka jingtrei kila ne man pendap bat la dana kaliang jong ki kimla ban pendap na kaliang jong ikum ka seng in sa sim dagi wi pat ki senjam la rangi dei ban lej sapo ying ka seriru ni hab ban lej nama banginum ailat ban ong ba naka hima ka jong ngila ai song bha ya ka ni ka jaka bakin ti ya ka surok namar ngi song tu bangi don kam ya ka roi ka pa ka development klem sim land compensation ai ru em kata ka dei ka bangi tip sai kahima ka ai sau bahai sa ka sarkar bantrei ya kani ka surok na lailat sa bosora klem sim siteng karu na ka sarkar namar balai ngi perkhat nam ta ka lek kawan nam ta ka suk bat nam ta ka jing don kam jong ki pajba no sosno te henrei ka sarkar ngila ban ong ba kasulak le mau phot
ia katakan public phone lan ia katakan pisah pat ba ngilak ban ong namar ba ka ka baki kular ban ong pendap henru benai ar sau benai haduk menta kim lak ban pendap bat kim pat sedang hiru ya kakam